Shubor nag-shlem jong unongsan Hima. Kajing Lehniam Behdeiñkhlam hanong ba Shillong hapo kajing penya jong ka sen right nyam tri Shillong kala poino syakabakut henne ka step ka pratrik unaitung arajar arpulai bala penkut yagate kajing Lehniam da kajing Jowai na udkhot bahakmat du jong ka seng wahe belbin kendia hadin kajing Jowai lara alang no ya ki Rong kirup ki bala penkre na Shillong se Jowai banya simbenta langpan sah Jowai.